sam ga jonga ula pen mi yang asya madan na kabenta jong pi ki pai ba ki babun ki balang ki ba ik ki bathon ki jonga kumta ngas ngeu ban ai ga jing khoblei ka ba kerpang ya pi bara ublei unang kerku ya pi ba pin nang yo ka met ka ba kot ka ba khya ba pin nang dan ki jing ya ik ka jing ya tali kum ba pi pen i ka ne ka sni ka jing ya ik ka jing ya tali kalong ka bor na kabenta ka jing ya le ka jonga kumta hakane ka por nga pen pau shapi ki pai ba ki ba don hakane ka jaka haka ba ki doktor ki wan ban pen bor yang ngaban le chi hospital henre nga ya thu ya pi baro ki para ba e ki jonga ki hinmen ki ba e ki jonga nga wan ban tia halia po surang om na ka banta ban le tia haki hospital henre nga wan ban dawa yaw surak na ka banta ka jing don kam jong pai ba o babun o balang lada ka sarkar ka kwa bangan mi no nakane ka jaka kadai ban ai no mardar ya ka jing dua dawa ka jonga yaw surak ubadai na dan nong kwa sya sanapur kata kadai ka jing kwa ka jonga ban kran hapaden jong pi baro kublai shibun kublai si hajar ngo kublai shibun sap kenet